Lano kabakut kanwan Jisu loong kumno lengba ka jinghikai na ka Ktien Blei ngila yui bah ka Bible ka kran shapang ka jingkut jong ka pertai kamut ka jingkut jong bendru ne jong ka ne ka pertai penban kamut ka jingkut jong ki basniu jong ka ne ka pertai bat jong ki to ki ba Krishan yaka hanre hato ka Bible kaliatu Lano kine ki baro kinkut habangi perkat ya artli ki jingong jong Jisu shapang ka jingkut namar kata to sharai naba pimtip lemne kasngi lemne kapor Matius arfsan khatlai to sumar to sharai to duairu naba pimtip Lano kalong kata kasngi Marcos khatlai lai paulai kumta umdon uairu ubatip Lano kajingkut jongkine ki baro kinwan dai tang Blei ubatip ya kasngi bat kapor Lano kabakut kanwan Matius arfsau lai pundriu hato kane kamut bangi omtip Lano kabakut kanwan kamdai kumta Jisu leatu halaki sindran ban paitu yaki kato katniki jingje kiban peni ba kabakut kalachan haswa ban kudno kin pau kidak kine ki jingje kidai kidak jong ka buaino kane ka pertai Jisu long ka kenjawan riu kan yang yale ya ka kenjawan riu bat ka himaru ya ka hima bat kin long kin nemsniu bat ka jingyap temru bat ki jingkhnyu jumai hashibun ki jaka Matius arpsau lai bat nyau ulongru bakan sadon ki jingyap tem ki jingpang klam Lukas arpwei khatwei hato menta piui yakini ki jingje bau Jisu ulayatu lepa umta bun ki biu menta ki janjar namar ki tma ka jingker dubam jumai bat ka jingpang kawai hadin kawai kum kanuksa snem arjasa laki jumai ba tos nami ka Indian Ocean kepala shimno ya ka jigim jongki arlak arsangut kibriu hapalat chisnem ka klam COVID-19 kala shimno ya ka jingim jongki arpundriu lakngut kibriu satlak jongka pertai Jisu liatu bakum kini ki jingje kipen i baka bakut jongkini ki kibasniu kala jan kisngi ki bakadu ka Bible ka batai ya ka porshwa ka jingkut kum kisngi ki bakadu ar Petros lai bat saw ar Timothy lai iwai hadu san ka ong ba kisngi ki bakadu ka akor ka burom jong kibriu kanang herdor baik ya ka senduk ka jinglong jong kibriu shua ka jingkut jong ka pertai hato pioi ba kibriu menta ki perkat tang yalade ki long ki balalot ki bat domreng bat ki bomdon jingit kaneru ka de ka waina ki dak ka ba pen i ba ka jingkut jong ka pertai kala jan hadu Lano kini ki sngi ki khaddu kinne katkum ka Bible ki sngi ki khaddu kinne tang khandet por Teu Blei unsa penjotno ya kita ki penjot ya ka pertai jingpen pau khatwei khat san hadu khat pra khat ar ka pertai paradise kalajan Blei labul pa ya kasni bat kapo ban penjotno ya ki besniu jong kane ka pertai Matius arpsau lai pendriu nalor kata kadang don shu ka kubor baba Blei umon ya noru ban jotno ayang ya kalat ban tip ya kamon jong bat ban ko ngu ya balai ar Petros lai kendai namaru kwa yangi ban lai im bat ban im haka percai batumai haka bak ka percai kan long ka paradise Blei ula penyat ya ka kami alap ban hika ya kibriu hasatlak ka percai kenang bakin tip kumno ban yoshong haka percai batumai ka ba shenshar da kahima jumu Jisu loong ba ya ka kubor baba shapang ka hima Blei an yalap haka percai baro kawai Matius arpsau khatsau hausnem arjar ka kendai hasatlak ka percai kin nong saki ujehba kila penlut por hadu arspa klur kenta ban yalap bat ban hikai yaki briu syapang ka kubor jong ka Bible Jisu loong ba yakane ka kam yalap an pendep ha ka percai baro kawai shua ba ka bakut kanwan jingchen shar jong briu kala jankut hendroi ka kubor baba kalong ba pila ban lajim na ka jingkut jong ka percai ba pinyo ban syong ha ka percai paradise ka ba Blei ular kular ki jinglong jong kibriu shua ka jingkut jong ka percai handai totip yakani bah ki sngi ki khaddu kinwan ki por ba stom namar kibriu kin long ki ba ik tang yalade ki ba ich bai ki ba kren sarong ki ba le kraw ki ba kren sniu ki bom ko yala ki kmi ki kpa ki bom snungu ki bom khut ki ba klem ik yala ka kanja ki ba klem map ki ba kren sia ki bom suit nyau ki ba runar ki bom ik yakababha ki nong dilok ki ba hangamai ki ba le meng ki ba ik yaki jingso ba khamtam
ban ya ka beki it yo Blei ki ba don ka dur ka jingru Blei hendroi ki bala len ya ka bor chongka ar Timothy lai iwei hadu san ublei na ka bata ka burom jungu amen.